Sa shisien pat nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ruh ïa phi iwei pa iwei ki paralok rawon sha kane ka channel Nalari Entertainment. Bad kumjuh ruh nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok ki parajor kiba ju sngewtynnat ban ïashem bynta ha ka lucky draw. Te mynta paralok nga wanrah sha phi ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Te mynta paralok khlem da pynslem to ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ka jingkhwai khabam. Ha kaba yn pynïaid ïa kane ka jingkhwai khabam da i Bah K Sohshang, ïarap lang da i Bah Na Marthong. Ka jaka ka dei hangthie hapoh Mawlibah lane Mawlangdep ha ka pung jong i Kong Queen Sina Nongsiang. Kane ka pung ka don harud jong ka surok bah kaban leit na Nongstoiñ sha Riangdo, kaba hap hapoh jong ka West Khasi Hills District, Nongstoiñ. Ka tarik ka dei ha ka 30 tarik mynta u bnai ba 5 2026. Bad ka por ba sdang khwai ka dei naduh ka por 9:30 mynstep bad yn sa pynkut ha ka por 4 baje janmiet. Ka dor jong ka tiket khwai ka long 300 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Bad yn pynkhwai tang kawei ka pung. Te mynta paralok to ngin ïa peit noh ïa ki prize. Prize ba nyngkong ka jingïakob khwai khabam 50,000, kaba ar 20,000, kaba lai 10,000, kaba saw 5,000 bad kaba san ka long 3,000 tyngka. Te nalor kine ki prize paralok rawon mynta ngin ïa peit sa na ki consolation prize. Ki consolation prize ki long kumne harum. Ki consolation prize ki don haduh ka number kaba 15. Te naduh ka number kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai, kaba saw ter ter haduh ka number kaba 15 ka long 1,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize naduh ka number kaba nyngkong haduh ka number kaba 15. Bad ha katei ka sngi kan sa don ruh bad ka lucky draw. Te ki paralok kiba ju sngewtynnat ban ïashem bynta na ka lucky draw sngewbha sa wan ban ïashem bynta na ka lucky draw hangtei hapoh Mawlibah ha katei ka sngi kaba dei ka 30 tarik. Bad ka por ban buh jaka kan long ha ka por 4 baje janmiet ha ka 29 tarik bnai ba 5 2026. Da u siej lane da u rwiang phi lah ban buh jaka. Bad lada don kiba pynkheiñ ïa ka por buh jaka, yn die beit da ka tiket. Ki kali ki dei ban ïeng ha ki parking ba la pynkhreh lypa na ka bynta jong ki. Bad yn theh dohkha thymmai 2 kwintal ha ka 20 tarik mynta u bnai ba 5 2026. Te ki paralok rawon, ki paralok ki parajor baroh kiba kwah ban wan peit ïa kane ka jingtheh dohkha hangne ha Mawlyndep sngewbha sa wan ban peit, sa wan ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa kane ka jingtheh dohkha hangne hapoh Mawlyndep kaba dei ka 20 tarik. Bad lada phi don kano kano ka jingkylli ka jingbymshai hapdeng jong phi sngewbha sa phone ha kine ki number phone kiba la ai harum, khnang ba phin shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi khlem shai. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai.